Samutrom yaka podcast jong u PM Modi haki social media jong u. Hadin ba u Narendra Modi ula yaro yo presiden jong ka US. U presiden jong ka rui Amerika u Donald Trump. Ula sam yaka podcast jong u Narendra Modi. U badai u mentirang badu jong ka rui India. Bad u podcaster ringkat u computer scientist jong ka rui Amerika. U Lex Fridman. Haka social media platform jong u ha truth social. Kene kadai hadin ba u mentirang badu jong ka India u Narendra Modi. Ula ai ka jingero yo presiden jong ka US halor ka jing angnut jong u ban kentiu shwa ya ka Amerika. Lane Amerika fast. Badula krenru syapang ka jing sngo thu jingmut ka bak hamjan hapdeng jongki. Haka podcast kabala penmi haka siu blei ka kan riu trik umat. U PM Modi ula penpau ya ka jing syania. Markel yang bat ka jing ade jong u bat utrom. Ka jing penle jingmut jong u. Ka peni ya ka mensim Amerika fast jong u. Kumbangangej haka jaj ben riu ningkong. Laong u Modi. Ngayeng ningkong na ka benta ka India fast. Bat day na kata kadau bang ya day bha. U PM Modi ula khodru yo trom kum u briu bachelor namar ba ula sim ya kirai ki balai loj bat namar ba u danglong u ba IT lot sala ka jongkari ngala yo i yo u haka samoy trekam ka ban ningkong jong u bat menta habanga pej haka samoy trekam ka baar haka ni ka kenti ngai kumba u khampen krebha bat u don ya ka lenti ka ba syai bha Wengkat bat ki sinjam kibala thmu ban penurlong yaki thong jong u ngalayo ru yakalat ban yakendu yaka kenhun jong u bat ngangej bau lalum yaka kenhun ka baklan kabala ban le laong u Modi haka podcast haba u Frenchman ula keli u Modi dang sian pilale jengo yaka rui Amerika bat pila penimbiang yaka jingnya dai perlok jong pi bat u Donald Trump ka ega ba pisno tenat syapang u Donald Trump kum u perlok kum unong yalam ngakwa ban yasam ya kawe ka jingja ka ba pensa jingkan mau yanga lese na kata pin sas ngothu ya ka jingyo i jonga haka howdy Modi baro arngut u presiden Trump bat manga ngilat donlang bat kamadan kala dapura ka jingwan ki pajba hakawe ka jingyalang san perthei ha US kalong ka ba phla sibun ban rabyang u PM Modi jong ka India haka ju ka podcast u PM Modi ula ther ya ka United Nation bat kiwe ki seng perthei ba kim don jingade hapdeng ki jingya kanat ki ban nangkiu ha ka perthei ki seng perthei ki bala thmu kila kelalong ki bala jandu jingkerman om don jingpen kela haki ki tenat kum ka UN kimla banle yala ka jong ka benta ki briu haka perthei ki bom snothu ya ki an bat ki kendon kile ya baro om don manu bala pan khanglat ya ki laban rap syu prime minister jong ka India u Narendra Modi.